Tham Terso Women Welfare Association harengkat kejingi trelang bat ka Terso Valley Wildlife Protection Society kan penlong ya kata masa lekmen ya kabala tip kum ka ama Falcon Festival. Kajing penlong ya kata masa kadai kum shipenta kajingwan poi basisian chisnam jogisim ama Falcon syaka jela Meghalaya kibawan nadu Siberia kajing jengai palat pau hajar kilometer. Ya kata masa en penlong haka khat ar bat khat lai trik unai wing arajar arpui hakisnang tengam Ribhoi district. Ngi na liang ka Terso-Valley Wildlife Protection Society kadai ka wei ka NGOs ka ba yada ya ki sim ya ki mrat ki mreng ki dok kha dok pnat kham tam ha ki thain Terso bro away te menta ngi ya thu EP bat ngi priang sumphai EP ya we pai ba nang sinong jong ka Meghalaya bat sabaru phila on pai kai ni ki sim ha ka ba menta la artio tam e kirawan sa sakit thain Terso umru tengi kerpat ro ya kina pai kai kim dei ban penthut ya kini kisim kham tam mon ra ya ki jing thei kum ki bombula ne putar jri phila bon ra ki video kamera ba phi phila ban ring ban tan rei kerpat phi phim dei ban penthut ya ki kadem jo kini phila ban rung sia ka de ka jaka nadu opor sau buje janmit man la ka sngi bat ka por san tam e kini kisim phila la ban dem no kini ki jaka kaji he yo kini ka kumbara daki phau akar bat kaji internet kaji wan yo ni kisim pin sawan pek ba pin sakhi lo jong ki khmat te na liang jong Terso-Valley ni kenturu ya ki pai ba nong song snong phila won pe kai lak ki hun ba fer ki khna school ki ru ki la won pe kai ban tip chapang history jong ni sim amul fokon balawan nadu South Africa banwan sa cisin cisnem ha kene ki jaka jongi kum ki toris bat lembaga jingwan jongi kisim ki atraksi bun ya ki weipat ki nong kai ba fer negeri India kitnat jong ka forest kitnat jong tourism kitnat jong ka sarkaru ki saiwan man la usnem banwan kai kini kisim te na liang jong Terso-Valley ngidon ru ki jaka ki bla pongkret na bata jong phi ban summit bat la phi seo ten kam phila ru la phan bun phila bang kentak ru agi kam jong ka Terso-Valley ban pembe ki kasa ka jong phi ki don ru ki volunteer ki guide ki ban yalam be phi chakate ki jaka te mentau snem ni long ka benbok biang ha ka bangila pelong biang ya ka festival kane ka festival ka basan ka bangila pelong bat kane ka festival kat sedang nadu ka arterik bat kan kut khandai khat lai trik mentau bunai ha ka baki he sarkar jong Meghalaya bat kitnat fer jong tourism kin di don lang ban sakhi ya kate ka amul fokon festival ka banengkong ha Meghalaya atrai padon kini kino ki festival bede bat kasim kin tumu jong kane kalong ban yada ya